Kidu no kajing syania ha ublay. Penban ki syania pat hakiwei pat ki beriau, hakiwei pat ki jat ban riau. Ublay ulakot ya kinong ya tu lupa beper ban keren haki ban maham ya ki ba ladaki petang ban le ya kini kin sa syak pen sitom bat kin sa poi syak kajingjot. Penban kini ki pat Israel hakita ki por kim shim las ngap ya kini kajing maham. Bat dasisha kebainong jongki kata kajing pen sitom ya ki ka urlong sisya kila syak penrengkang par sa Babylon bat andala poi hangta kisaken mau pat ya ublay hangta kisaut kisawan hakmat jung ublay ban yam ketang hakmat jung ublay watla kata ublay ulong bayi senai ublay umap yaki bat udang pa susu kinong ya tu lupa ban keren hakita kipat ki badon hapdeng kejing penrengkang par ban ong yaki ba ublay unsa lumbiang yaki bat nagani kejat ban riu jongki unsa sei ya uta umesaya bat hakani kejing puli ke baningkong menta kasengi prophet Isaya ukren haki beriau ban ayaki ya ke kubor jengkermen baki jingkular ublay kimdai ki ba usukular kai Henry haba ublay ukular haba ublay ukren ki urlong da sisya kumta upen wandur da kaba ay ya kenuksa jong uslap wong pet ya uslap ni kayor haba ki hab ha ka kendau kimsem let pai sabenang theli Henry haba ki hab ha ka kendau ki dapen seiso ya ka kendau bat kata ka kendau ka dapen mi ki dieng ki basai sok kumjuru ka ketien jong ublay kaba ublay ulah keren kam sulet pai ha ublay klem da terikam klem da pendap ya kata kaba ublay ulah temu ulamang ublay ukren hangi iway pa iway dan nangi kibala ban ong ba ngampat yo sngau ya kesur jong ublay lani ublay umpat jukran hanga menu menoru wat ubampat puli ke ketien jong ublay ru umla ban ong ya kata namar ba ublay ulabet ya usembai jong ke ketien jong u hamanla ki dok nuot jong ki beriau na kata kadaung yo sngau ha ka kitab jong prophet Jeremiah ha ka ba ublay uong ngan wengno na ki beriau ya ka dok nuot mau bat ngan ai haki ya ka dok nuot beriau bat ngan tho ya ke hukum jonga ki do nut jongki ublay u tho ya ke hukum dei tang hakakot henrei ha ka do nut jongi bat ka balang ke juhi kai ngi barabor bakata kedai ke jing yatip lem ke bangi ngidon ha ke jing yatip lem ngidon ke hukum ke bejuong yengi kani ke badai bat kani ke balai watla da ngimpat jiyo sngau nanu lani ngimpat puli ke hukum jong ublay watla kata kadon kasur ke bapa siau hangi ke boong yengi kani kadai lani kani kalat bat kebalang ke bata syuk bat ke ong bak jing yatip lem kadai kata ke jaka kentang lani ka sanctuary ha ke ba ublay usyong sa bat ukran hapo donu jongi kawai pat kebentah ke ba ublay ukran yengi kedai lengba kejing yo sngau jungi ya kejing pulai ke ketien jong ublay ngio sngau ya ketien jong ublay lengba ki beriu ki bayalap ya ke ketien jong ublay bat dak ke ba pulai ya ke ketien jong ublay ti lengba kini ki lat ba pher ha ke bang ilai yo sngau ya ke ketien jong ublay ka syong sahangi ujisu ai da ka parsi ban hikai yengi langi longkum kino ki beriu haba ublay ulabet hangi yo tau sembah jong ka ketien ngi pediang ne em ya ka ngi poiken mau ne em ya kata bat ngi pen seiso ne em ngi im sngi ne em da ka kata ka ketien jong ublay nyuma yo ngilong kum kita kata ka kendau ke badan harut lenti kini ki kendau beper ki teu ya ka jing em bat ya ka do nu jongi hitep ya ka lenti nyar bangin yo i ya ki jingtung ki ba im hakalenti namar balai
Halenti ki brio ki yat ki yang ki kerdam da ki kejat ya kelenti na kata kadau dan ki jingthung ki bami. Bat kisim ki wan ban rong no. Ya ladadon unu sembai halenti. Kum juru lada ka jing im jungi la ka do nu jungi. Kalong kum kalenti haba ngi shu sengap. Bat ngi sunget ya kat ki baong ki brio na sawai. Henry ngim pensengap ya ketin jong ublay. Ti kecing im jongi kalong kum kata kalenti. Baki beriu ki suyu. Ngi syayu ha kajing ong jong ki wei emdai ha kajing ong jong ublay. Lani ngila ban long kum kadeu mau. Ngi pulei ya ketin jong ublay. Ngi sengap ya ketin jong ublay. Henry kasakut angi tang sipor. Kidon bun ki kep ha ka jing im jungi bangi persang men kala ka bamut bat ngi darai kut ru bangin puleno ya ka ketien jong ublay kam tam hadin bangi lo layok pediang ya ka sakramen jing pen yesuk ngi darai kut bangin pule ka ketien jong ublay handroi hadu kat nu ngi ne hadu kan nu sngi si sngi ar sngi ne kat nu sngi ladang yai ne tang sipor lada kata ka ketien jong ublay ka ngi supuli handroi kamrung hangi kampen kalai ka jing im jongi ngilong kum ki deu mau bat kaktin jong ublay kan sa telor no bat kaktin jong ublay kan sa syak kejap no haki wei pat kasngi kan wan bat kan thang no kebalai yo le se ka do nu jungi ka jing im jungi kalong kum kata ka ba ka kendau ka ba mi sia ka ba mi sia. Bat ujisu dah hikai, hakan dikijing tok berkuai. Bat kita kisyak kidai kiai, kidai kijing kuslai. Bat kini kijing kuslai, kidai kijing kuslai kibawan. Kijing im jungi lani kita ki bentah jong kijing sengausi jong kijing im jungi. Hendai kadi kijing kuslai ya kiai jong kani ke pertai. Bat ujisu udah ban shu. Mendai tang kijing kuslai, hendai kadi kijing iet ya kaspak. Ladangi persang ban raklang ya kini ngis ngutu. Bakadai kum katu kajing ong ka bau jisu ong suk ki baduk ha kemensiam nomor balai ngitip ladang ngi ong ki baduk kemut bakitu ki badang don kam ki bompat biang na dong sedong nang tak na kata kadau hapok kemensiam jongki kidang don kam barabor ya ublay Henry jenjar padi kitu ki bala syuku selai tang ya ki jong ka perthai bat ki pendap ya ka do nu jongki bat ya ka jingim jongki da ki jong ka perthai dan jakasyu ya ka ktien jong ublai kum kita kin ki dai ki sia ha ka do nu bat ka jingim jongi ki mer gini ki sia dan jakasyu ngilari uspa da ki jong ka ni ka perthai dan jakasyu ya ka spa mensiam bat ka bakadu ya ujisu ukhot uweringi bangin longkum kani ka kendau ka babha bat ya ka kendau ka babha ngiyo na ya ka kendau ka babha ya ka kendau ka babha ngi hab bandati ngi bahab bandalur bha kenang bakan jam bat kan jeliu ngi hab bandatreshidom ngi mla ban syuong bakak tin jong ublai kanwan hakan ko por hanga ngi hab bandatreshidom ngi hab bandaminot ban sengap ya kaktin jong ublai ban pulehi dalade ya kaktin jong ublai lemdang iterai sitom klam da pen kre ngimla ban syuap nakiwe ngimla ban syuap nakiwe ya ka kendau ka babaha ngiha bandati ngiha banda terai sitom kenang bakan long ka kendau ka babaha ti hang taken kaktin jong ublai kan sa seiso hangi kaktin jong ublai kan sa su thiet akata ka kendau ka bajam bat ka syong hangi katnu ngila ban ya utau sembai balabet kat nu ngila ban pensaiso kasyong hangi ladangi penmi lai pausya lanien riu pausya lane shispa sya kata kasyong hangi kun men ko para lengba kini ki artli ki jing puli kam tam menta kesngi lakhot la weringi ningkong neng syap dak ka bapusan ya ka jing puli ka baningkong bangin sim jing hikai kenaka ngimdai ban longkum kita ki pa Israel ki ba ken mau yu blai tang ha jing jenjar hendrai kim ken mau pa yu blai enda kila biang na dong sedong ken mau barabor yu blai uyai map ublai ulong iba isnai bat ukot uweringi bangin im sngi da ka ktien jung u kenang bangin long ki brio ki ba seiso kam tam ha jing im man sim jungi la khot la weru yangi umdai bangin long tang kum kata ka kendau ka ba ap
yau sembai ba unhap re lakot ru yangi da kan ka parsi bangin long ru kum kita ki nong bet bangin lej bet kan yu sembai jong ka tin jong ublai kemud ban ra ya ka tin jong ublai dei bangin keren ya ka tin jong ublai na haki jaka pa bala nei haki nuki jaka ki bakar pang re lakot la weringi bangin bet ya ka tin jong ublai haki jing im jingi ba man lakas ngi hayeng hasam hajaka terai jaka kta jungi halantiat hasengkian jungi keren ka khana jungi hang taken ngin bet ya ka tien ke jong ublai bat ngan penkut na ka kitab Deuteronomy ka jing tho ba khuat ka khot ka weringi bat ka khot kam tam ya ki mi ki pa ba phin keren ken phin hi kai ken ya ka tien jong ublai ya ki khuan haba ki don hayeng hasam haba ki syong haba ki dem haba ki thia da thoru ya kita ha ka saukat jong ka jing khang yeng jong pi bat ken mau ya ka tien jong ublai barabor ka tien jong ublai ka long ka bakrau du kata-kata ka ba don bor du kata-kata kala ban pen kala ya ka jing im jongi bat kan yalam yengi sya kata ka thong ka ba ngingi don na ka jing im jongi an yaro yo Jesus Christ